Ka kenhun seng sanyi masima thamai badang sulong do long snam harilum khasi ban kabla sei ru saungut kinong thau an ha ka election sha ka ying dor ba thau an badang sen jong gajla kala hiar sha ka snong Umpowin river district man Leit Sngewlem halo ka Jingkhlad jong pa im miwel sadap Syiem ka Nongtung kate Jingkhlad jingo ba Sngewlem jong kate ka seng sanyi masima ka Voice of People's Party VPP Malailam lo ba Adan Miller ba sai mai president jong ka haringkat u Dr. Ricky Singkon u kurtong ke VPP banya khun ya ke election sya ke ying darbar thawan ke Lok Sabha kala long ha ka khat khandai trik naitung a haja apulai malasa khiru da jingdon lang u ba marbut dekhar we ne gi dekhat barat ba jong ke parti bat ki we ha ba kren lengkot halo ke Jingkhlad jong te Syiem u Dr. Ricky loong bakum ke parti ki dam da jingso khia ka ba khrau ha jingdu no ya u nong prat lenti jong ke raj Belano senyang daki kam jong u kham tam makate garaj kadek bodon hasnda bod uput usam jong gajingkan at jong gajinglong trai hapeng gi arjala rege VPP ke kermen bau blai un sasai bujli ya urang ba ban simti ke lengkor kum Syiem ban peteng ya jing sakri ha garaj hi bro kawai nakaliang jong Voice of the People Party rengkat parti President Lomba jongi rengkat pat kiwei de ki khot jong ka party idap daga Syiem ka basokya ha ka jing lu no jong we ni ki reu rang ba chikni ka dong ka than I Leit pa im ni well shut up I belano senyang gubun ki benta nado ka shnong ka thau ka ka war ka balang hiru soto ile dengan pesan juga balang en rei ka jingdu hing so ka bakrau hing kalong ya kane ka raj Nongtung mo te rei kalong sha ka jingdu ka bakrau ka ban pendap ya kane ka jaka ka suda kamlong ka sok den rei inget scam hi bo play un sei pat ya ki breu lakani hi ki ban se comment scam ki ba kamla ban panang no ban beteng ya ka ka ba pa in mi well shut up ila prat nanti nakaliang jong ka party I bo kijing tuai bo play unai kijing suk kijing tingen ya kijing kesem pat ho ya ki pa nong song snong jong ka raj hi porok kawe pat ngembe bendu jing kerben bagi don u play pm pat komba I pa im I belong sakri jong play anget scam play I bet ho ka ban Syiem I hakrata ka ba yang tam te kumta I don ka jing kerben ba komba pa im I ba bo ka jing shanya hu play ru un sa sei bujli ya breu ki ban kit ya ba ya kalungkor ka ba I la juk kit prosh kata sei sien na kaliang jong ka party I pinpau ka jing Sngewlem ya yin ka sem snong ka thau ke barok nong snong jong ka garaj tung blame ka khu ke si ka sai ka tin tep don burom ka met ka basa jong niu sakri pat jong niu rangba bakrau jong ka dong ka thai tangki ni tin